Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Kong Badaplin War, kaba dei ka Professor Department of Khasi, NEHU Shillong, ha ka 13 tarik u bnai Nohprah 2021, ka la ïoh ban pyllait paidbah ïa ka kot ka jingïapher ktien hapdeng ka ktien pdeng ne ka Standard Khasi bad ka ktien tnat Nongstoiñ ne ka Nongstoiñ dialect. Ïa katei ka kot la thoh da ka Kong Doris Melin C Byrsat, bad ha katei ka kot ki don ruh ki kyntien kynnoh ha ka ktien Nongstoiñ kiba ïapher shibun na ka ktien Khasi, bad ki don ruh shibun ki kyntien kiba pher bapher kiba ngi lah ruh ban pyndonkam ha ka thoh ka tar ïa ka ktien Khasi, khlem da donkam shuh ban da shim kylliang na kiwei pat ki ktien nongwei. Ïa katei ka jingïalang pyllait kot la ïoh ban pynlong hapoh ka ophis jong u Syiem ka Hima Nongstoiñ, ha ryngkat ka jingdon lang u Paiem E P Syiem, u Syiem ka Hima Nongstoiñ, u Doctor Rollingstone Wankhar, Head Khasi Department Saint Anthony's College Shillong, Doctor Sanborlang Byrsat, kiba ha ïing ha sem jong ka Kong Doris Melin C bad kiwei kiwei. Kumno ka ktien Khasi ka long ba dum? Tang na kine ki research kiba dei tang ha ka MPhil level kaba i Doris i leh na ka ktien Nongstoiñ, katto tylli ki kyntien ba ngi ïohsngew ruh mynta na i Paiem, katto tylli ki kyntien kiba ngi lah ban pyndonkam ban pynroi ban pynïar ïa u thup ktien jong ka ktien Khasi. Ka ktien Khasi kam dei kaba dum. Ka dei kaba riewspah haduh katta katta lada ngi nang ban lum ban lang ïa ki. Bad ka jingtrei jong i Doris ka long shi bynta ban wallam ïa kane, ban buh ïa kane ha ka jingthoh, ba ki nongpule ym dei tang kiba shong ha Nongstoiñ, ki nongpule jong ka jaitbynriew baroh kawei, khamtam kine ki research scholars, ki students, ki nonghikai, ym dei tang jong ka Khasi department, jong ka linguistics department, bad kiwei kiwei ki department kum ka folklore bad kiwei kiwei, kin ïoh ka jingmyntoi bad ka jingtip kaba kham bniah ha kaba ïadei bad ka ktien Khasi. Te kane ka jingtrei jong i Doris kan ym long tang ka jingtrei kaba shu ïoh degree. Namar teng teng ngi ïohi ïa kata ha ka liang, na ka liang student nga la hikai katta phew ki snem, nga la ïohi ïa ka attitude don na pdeng jong kine ki scholar kiba trei ban ïoh ïa ka degree, ngam beiñ ïa kata, kata ka long ka jingshisha, ngi leit ban pule mo na ka bynta ba ngin ïoh ïa ka degree. Hynrei ha kaba ïadei bad ka Khasi department ngi ju pynshlur ïa ki students ban shim ïa kane bad ka jingkitkhlieh, ban tip ba kane ka long ka jingtei uwei pa uwei building block, uwei pa uwei u maw thup uba ngin tei uwei halor jong uwei, ba ngin ïohi kham bniah, kham bha, kham pura ïa ka ktien ka jong ngi. Ba dei tang da kata ka lynti ba ngi lah shisha, ba ngi lah ban pynriewspah, ngi lah ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam baroh kiba ngi ong ba ngi ïai donkam, ba ngi ïai donkam, ba ngi ïai donkam. Ka ktien English ka riewspah haduh kane ka leh kumno? Ka shim kylliang na sha ka diak, ka shim kylliang na sha ka mangiong, haduh palat 60% ka dei ba ki shim kylliang na kiwei. Kaei aïu ïa ka ktien Khasi ba ngin shim na ki ktien tnat? Lada ngi lah ba ngin shim kylliang, ngi ong ka computer, ngi shu spell noh da ka ktien computer. Ngi shim kylliang na ka diang, ngi shim kylliang na ka mon, hynrei ngi klet ba ngi don pat ïa kane ka spah ba kaba don ha ki ktien tnat, kaba lah ta shisha ban pynriewspah ïa ka ktien ka jong ngi. Ngi ïohsngew mynta ki executive committee balei ym shim na ka ktien Nongstoiñ. Ki jingai jingmut kiba kum kita, kiba ngi lah ban pynïahap, ban pynbiang pyrla ba ka jingdonkam katkum ka jingïaid jong ka por. Te namar kata nga ai ka jingkhublei ïa i Doris ïa kane ka jingtrei ka jong i, kaba i la shim ym tang kumba nga la ong ban ïoh ïa ka degree, hynrei ban da tih, ban da wad ïa kiei kiei baroh kiba don ha kane ka ktien Nongstoiñ. Ym dei tang ha ka ktien, hynrei wat ka hima, ïa ka shnong, ïa ki jingtip kiba bun ha ka lynnong kaba nyngkong, lada phi la shisien pule ka long ka lynnong kaba kordor haduh katta katta, ka lah ba lah ban btin lynti ruh ïa kiwei pat ki jingpule bad kiwei pat ki wad bniah lane ki research kiba dei bad kiwei kiwei ki bynta ki snap kiba dei bad kane ka jinglong kyrpang jong kane ka jaitbynriew. Te namar kata ka daw nga ai ka jingkhublei ïa i Doris bad nga kyrmen ba da kane une u mawjam ba nyngkong ba i la pynmih ïa kane ka kot, ba ki snem ki sngi kiba hadien da i la dep ïa ka PhD ruh kan ym shong hangtei hapoh Dulikot, hapoh NEHU, hynrei ba kan mih pyrthei ba kiwei baroh kin ïohi ïa kane ka jingtrei ka jong i, ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta kiba bun. Nga ai ka kitbok ka kitrwiang ïa i Doris ba i nang lah ban kiew shaphrang ha ki bynta ki liang baroh jong ka jingim ka jong i. Nga ai ruh ka kitbok kitrwiang ïa ka ïing ka sem ka jong i, ïa i kmie, ïa ki hynmen ki para baroh, phi nang ïa roi parum pareh, phi nang ïa kiew ha ka jingim ka jong phi, bad kumjuh ïa ka shnong, ïa ka hima nongshun hi baroh kawei, ba baroh kum ka hima, phin ïa long tylli kawei, phin ïa trei na ka bynta ban pynroi, ban pynïar, ban pyntip shuh shuh ïa kaei kaba don ha ka shnong Nongstoiñ sha kiwei pat ki para jaitbynriew ha ka ri jong u. Ba ngi ïaleh mynta ban pynrung ïa ka ktien Khasi. Nga tharai da plus bad ki Nongstoiñ ka long nang mynta ka la long kaba heh mo nang ïa. Nangta kaba kham sngewphylla nga kwah ban pynshai phi ba lyngba jong kane ka khun u nongthaw ïeit bha ba kine ki trai shnong nangta la kha ki hangne la pynsan hangne. Bad khamtam kane ka khun ka jingkitkhia jong ka ka la dei sa ka sap. Nga da ong ha Nongstoiñ jong ngi ki ong kata ka sap mo, ki ong ka byrteh. Don uta u samla uba kham nang ka ktien thied kata ka byrteh ka sap mo, kham bun ha ki samla u ïoh. Kano kano ruh ka ïeit ïeit u. Te ngam tip ka shisha kano hynrei nga sngewthuh mo. Te nangta ki batai da sa kine. Ba don ki jingthaw, ka don ka um, ka don ka khyndew, ka don ka suiñ mo. Hynrei kaba phylla ki ong ba don ki jingthaw ba im bad ha suiñ, ba im bad ha ryngkew. Don ki jingthaw ba im ha ryngkew bad ha duriaw mo. Te Nongstoiñ ki ong ar kynei. Kynei hangne ka mut ki ong ïa uba stem jong pylleng. Te ynda la heh ki ong la heh ñiewkait. Ski nang ki nang tal sasang. Te uto u lah ban im bad ha um, u lah ban im bad ha ryngkew. Kum ka jakoit, bad kine ki crocodile bad kiwei mo, ki i mynta. Te hangto ka don sa kata kawei ka aiñ ki ong. Mayang mariang jong. Ong wei u thaw Kirleng nangta na nong Umer. Te ka daw sa pher ktien. Wat ha Nongstoiñ ïa pher bha. Te ngan ong ïa phi dang sdang ka mih 12 tylli ki dieng, 12 tylli ki maw, 12 tylli ki dieng, 12 tylli ki lynti, hangne shnong Nongstoiñ ka don kumta. Te kine ki ktien te ki sa ïar nangta. Te kine ki 12, imat ngi don ruh 12 tylli ki pyrnu. Te kine long tang jingkren. Ka jingthoh jong kane ka khun ka pynkmen ïa nga haduh katta namar ngi ïoh ban ai ka jingbatai kaba kham bniah namar batai bakla ïa pher noh. Ka jingwanrah ïa ka ktien Nongstoiñ ka don sa kiwei de ki ktien ban mih sha. Mynta ngi don kum ka hima Nongstoiñ. To ka ktien Garo ktien Atong ngin ai ong namar ngim pat pule bniah. Te tang hangne ka jong ngi ruh. Ngin ïa kren ma ngi nangne na ktien Nongstoiñ tang Mawkhlam la ïapher. Nangne na Mawkhlam hangti Sangriang la ïapher. Sangriang ha Nonglwai Nongkhlaw la ïapher. Te ka daw ka shitom ban sngewthuh. Khamtam ka mar suiñ lei lei to kham ïapher. Ka jingtrei jong phi. Ngan ai ma nga ka certificate lada ym ai ma no. Wat shiteng synñia lada dang mih bad nga nangta. Te la trei shitom sha phi. Kane ka khun ka dei artat u kñi ba ïeit jong ngi uba la ai kata ka jingtip ba mynshuwa shane sha ngi ki don kita ngi ong rkut ha Nongstoiñ, ki Nongstoiñ. Hynrei ka ktien jong Sohra da phi ne ki ong Ramhah mo. Te ki don lai na shane sha Garo ki ong u kyrwat por medang. Nangne na thaiñ Pdeng ki ong uta uba une u meh Nongstoiñ katu ka don kat. Te long u ïartan. Bad shatai ki ong Torno, shatai sha thaiñ Ramhah tu sa kit tu ka khoh Ramhah. Balei ki kit ïa katu? Ka reason shane ki long ba namar ki mut ban den ïa ka wah Nongshi kan tuid ïa sha Assam. Te utai u lum Ïang Ïong, lehse utai u Syntai Lum ba jrong tam ha ri Khasi. Tang ngim tip hynrei utu u ong lum Ïang Ïong. Naduh na Mawpyllun u poi shaduh sha Nongkrem. Utu u lum u ong lum Ïang Ïong. Bad phin da ïaid, phin poi sha jaka ba ong Ngunre. Ka Ngunre kaba Nongstoiñ ki ngeit, ka Riewïap ki sta. Te ki donkam shibun ki. Ngi dang donkam ban research. Ngi dang donkam ban ïa phi khamtam khamtam namar i Doctor Wankhar phi ba trei sha NEHU. Shai wa da ki shisha. Te kum ka nuksa balei kine ki state ki jong ngi haduh mynta dang ïa pynbeit ka pud Assam bad Meghalaya. Hynrei lada wad ngi ki syiem naduh 1902 ka la don. Ba na ka Home Department sorkar India nga don ka shithi tang ngam ïoh shuh ïa original ha ka por ba long Captain D Harbart kum u Deputy Commissioner jong India. Khasi Jaiñtia State. Hato ka por ïa ngi la peit na DC. Te tang kata u Syiem Sipsing u ïoh ka sanad na u Governor of Assam. Te kita ki long kai kane ka jingthoh jingkhun ka jngai bha. Bad jin lada lah lei kito ki pud sawdong balei ngin tieng ka pyrthei ba ka hok mynshuwa ki don tang ka copy. La ngim ïoh ngi dang pyrshang ban wan. Te ka ïada ym dei tang i pud u sam, ka ïada ym dei tang ka ktien ka thylliej, dei ka hok long briew baroh. Mynta kim tip shuh ïa kane ka jingshisha. Bad ban shongkha ruh kim tip shuh. Nga sngewsih ban ong ïa kane ka ktien nangne. Dei kum u syiem nga hap ban ong ba kumno lah ban shongkha para kynthei mo, para shynrang. Kaba ym lah long ïa kaba ym lah pdiang ka dustur jong ngi. Te ym dei tang kata, ym dei ba beiñ mo, ym dei ka long ka jingshisha ba. Te ka donkam shi mynta, donkam i Doktor Wankha jong ngi bad baroh ki don hangne. To ngin ïeng tylli. Ka por la dei. Lada uno uno u klet ïa ka ktien, um don origin ruh artat. Kam don identity ruh artat.